Mawkyrwat Socio Economic and People Development Forum, MSEPDF, South West Khasi Hills District, ha ka jingïalam u Daros Ramsiej bad u Bah Bright Waniang, ki la leit ïakynduh ïa u Deputy Commissioner South West Khasi Hills na ka bynta ki san tylli ki mat ba donkam na ka jingbha ka dong ka thaiñ, ha kaba ïadei ba ban pynbiang por na ka bynta baroh ki ophisar sorkar bad ki nongtrei ba ki dei ban don ha baroh ki sngi trei khnang ba kan ym don kano kano ka jingduh ki paidbah kiba wan donkam ha ki ophis jong ki, kumjuh na ka bynta ka don noh da ka jong ka swimming pool khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki samla ka thaiñ, shuh shuh na ka bynta ban pynbiang ki bor pahara ha ki khappud India bad ka ri Bangladesh khnang ba kan don ka jingshong shngaiñ. Kaba kongsan ban kyrpad ïa ka Police Department ban pahara lem ïa ka Ïew Mawkyrwat khamtam ha ka por janmiet khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki nongshong ïew, namar ha kine ki sngi ki kam tuh, kam lute bad ki kam sniew ki la sdang ban kharoi khamtam ha ki por janmiet. Jong ka Mawkyrwat Socio Economic People and Development Forum, MSEPDF, mynta ka sngi ka 20 tarik, na ka liang ka jong ngi kum ka seng, te ngi la ïohi na ka bynta kaei kaei ka jingeh hapoh jong kane ka dong ka thaiñ. Te mynta ka sngi ngi wan buh da ka jingthoh ha khmat u DC jong ka Mawkyrwat District ka jong ngi ba dei u khlieh duh hangne hapoh jong ka district ka jong ngi, na ka bynta ka jingeh jong u paidbah hapoh jong kane ka dong ka thaiñ. Te ka mat kaba nyngkong na ka liang ka jong ngi, ka mat kaba nyngkong ka dei ka jingkyrpad na ka bynta ban pynbiang por na ka bynta baroh ki nongtrei, ki officer, ki staff bad kiwei kiwei hapoh jong ka department hangne hapoh jong ka district ka jong ngi. Bad kaba ar, ban bud dien lem ïa ka National Highway kaba naduh Mawngap, Mawphlang, Lait Mawsiang, Mawkyrwat, Rangthong, Nongnah, Dirang, Khatphra, Ranikor. Te na ka liang ka jong ngi, ngi la kyrpad ïa u DC na ka liang kane ba un bud dien lem na ka bynta ïa kane ka surok, khamtam kane ka surok ka dei na ka bynta ka bha ka miat hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, bad khamtam ba kane ka National Highway ba kan long ryngkat dor, ryngkat kumba long ka district ha Nongstoiñ bad kiwei kiwei ki district hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad ka mat kaba lai ka long na ka bynta ka swimming pool, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki khun samla kiba don sap na ka bynta ban jngi. Lada ngi don kane ka swimming pool hangne hapoh jong ka Mawkyrwat ka jong ngi, hapoh jong ka district jong ngi, ki khynnah kiba don sap kin ïoh ban training hangne ka swimming pool, lane ka dei na ka bynta jong ha kino kino ki group, lane ha ka tnat jong ka department ruh, lada ngi don kane ka swimming pool. Kum mynnin ha ka por Independence Day, lymta ka office jong u Deputy Commissioner hangne ki rkhie lymta ban leh ïa kane ka swimming pool. Te ki ïaleh hangne hapoh Photmynnew, kaba dei lymta kane ka dei ka phot na bynta ka phot jong ka mariang. Te ka long kaei kaei kaba long sngewsih. Te hynrei namar ba na ka liang ka department ngim don ïa kane ka swimming pool, khamtam hangne hapoh headquarter jong ngi, hapoh jong kane ka district jong ngi. Ngi kyntu jur ïa u DC ban thaw ki lad ki lynti ba kumno ban leh na bynta kane ka swimming pool, khnang ba ki khynnah ba don sap kin ïoh ban training na ka bynta ban jngi. Te ka mat kaba saw, ka mat kaba saw na ka bynta jong ngi, ngi la pynsngew ba na ka bynta ban pahara, na ka bynta ban pahara ki khappud, khamtam hangne hapoh jong ka district jong ngi, ka dei ka khappud kaba dei bad ka Bangla bad India. Te kane ka district jong ngi ka long kaba ïajan bad ka Bangla. Te ka long, te ngi kyntu jur ïa u Deputy Commissioner ba un shim khia na ka bynta kane khnang ba ki Khar Bangla, ki poi wir kin ym wan poi hangne hapoh jong ka district jong ngi bad khamtam kan ym jia kano kano ka jingsngewsih khamtam ïa